Kesorkar Meghalaya Lingba Uswapnil Tembe IAS Director of School Education and Literacy kalau hukum yuki Ophisar berkentup yoba Pisun Sub-Inspector of Schools Subdivisional School Education Officer Shillong but yoba R Kharsentiu District MIS PM Portion Shillong ban Hiar kirki Shakashnong T Kagepura Mandya District Karnataka ban Tohkit bat lum jingtip batikana halor ke Jingiap bat jingkempang lai pongut ki Khynnah skul ki bedang rit nakani Khuborjylla. Kata ke hukum kalau betha ikni ki Ophisar ban ai ki report ki babiang bat ki bajanai halor kini ke Jingiap pas ngausi. Ka Khubor bala yo lum kai thu lai pongut ki Khynnah Ka Khubor bala yo lum kai thu lai pongut ki Khynnah rit ki bana Meghalaya ki balaya lam daga seng Rashtriya Swayam Sevak Sangh RSS banit skul ha kate ke Shillong ki layo pang hadin bala besai ki di Jingbam bala iujit ki bala sa na ke Jing khawai le kemen bet abir lani holi. Uway ni kita ki Khynnah ubakerteng usande Kerlang ubana ke Shillong Lindem pen Ursula Civil Subdivision ula klat no. Kidon nyongut ki bapangjer bat ki weipat kidon hospital ha kate ke Shillong. Ka Khubor kai thuru be kini ki Khynnah skul na Meghalaya la pensyong ha ka hostel Be-Ain ka Bambiang ban syong bun ngut ki Khynnah. Ki he pulit ke sorkar Meghalaya ki thu be ki layo jingtip ya kini ke Jingjan na ki he pulit jong ka sorkar Karnataka.